Chief Minister Conrad Sangma, who was appointed as the convener to lead the group of ministers on casinos, racecourse and online gaming, held a meeting with other members and officials at North Block today. Kublai ki viewers ki perlok ki perdok ki persnam. Sasisin pat leng ketika video ngakot ngawer pat ngapdiang stau hai pi komisi henmen si para hang ne pok gap jeli jong beri nyau trap. Pat ka ai kata kamat ka bangkwak ban pasat. Ka ai kata kamat ka bangkwak ban share. Pat ka ai kata kamat ka bangkwak ban wanra ya kejing pasat jeng mut hakmat jong ilang iwei pi iwei. Kom kita ki khot jong ribet kejat ban riu. Kom kita ki pat bak nong sosnong. Jong ka jela, kom kita ki pat bak nong sosnong. Jong ka beri nyau trap hibro ko wei. Pat lesi kani kamat kani ka badon kam haduk kata-kata. Pakum ki dukhat jong ribet kejat ban riu. Ngim dei ban syak ya lambaklah. Pat ngi dei ban kendit ban riu, pat ngi dei ban kendit hiak no nang ni sikamat. Ngiyui ya kejing don sab jong ikun samla jong kejela. Ngiyui kejing don kita kinong yalam lenti, kinong pitin lenti ya ki samla don sab jong ribet kejat ban riu. Bat ni sakhi ya kata, bat leng ba kata ka sab jong ikun samla jong kejat ban riu. Ka along sya kejing terku na penta jong ki. Pat kalong sya ka wei na kita ki lat ban yok kam yok jam na penta jong ki. Nri ka ai ka bas josi. Bat ka ai ka pen ketang. Pat ka ai ka pen mong haduk kata-kata. Hadin bang ayok ya kejing tip ka batikna. Pat ka basai kalong ba. Ya ka sab jong ki kena sama. Ya kata ka talen ke jong ki. Ya kata ka jinglak ke jong ki. Ya kata ka jing yok lat lempi ke jong ki. Ha ka kam ban kamai. Dan ha ka kam kum kata ka lat yok kam yok jam. Nri hap ban ya sampat bat ki wei pat ki jat ke riu. Ki bawan ban kamai spa. Hang ni pok kejela ke jong ki. Ki bawan lalong kum ki wan ban lute. Na ikun samla dong sab jong ke ribet ke jat ke riu. Ka jing keli jong ka long ba. Balai hap ban lute da ki wei pat ki bar jela. Balai hap ban yasam ya ke jing don jing em. Ya ka sab jong ki kun samla nang ni pok ke jat ben riu. Bat ki wei pat ki bar jela. Balai ke sorkar jela. Kam simkia ya ke dikamat. Balai ke sorkar jela. Kam pli ya ki lati lenti na ke tenta ke jong ki. Ban kentiu. Ban ai mensim. Bat ban wanra ru. Ya ke wei na kita ilat yok kam yok jam na benta ki kun samla. Ni don hap ka crisis of unemployment. Don ya ka kam ke jam. Han ri ngiu i pa ki kun samla ki don ya ka sap. Bat kata ka sap ke jong ki. Kala bandai ka wei na ki lat yok kam yok jam. Han ri ki hapat ban share. Dan ki hapat ban yasam ya kata ka jing kamai jong ki leng ba ka sap ka baki don. Bat ki wei pat ki bar jela. Tika ni kelong ke AKA ke bakta haduk kata-kata ya ka career ya ka future jong ki kun samla nang ni napok ke jela nang ni napok ke beri nyau tep ke jumi ka ai ka bang kwak ban pensngau pat ka ai ka bang kwak ban kentu hang ni ya ka sorkar jela kalong ba balai piri si kendong bat balai pilek bombana haba ya dei bat kani example menta na ka sau polak ki hap ban yasam mar al polak bat ubar jela na ka sap jong ki kena samla kasi na ka sap jong ki kena samla jong ka dat beriu ke jongi di kalong ke ai bomlap dia jin ka sorkar meglaya jin ka sorkar jela ka simkia pat ka siau kia haba ya dei bat kani ka along sya ka jing kerku na penta ki kun sama ka along sya pat ka wei na ki lat ki lenti pan kentiu ya ki bat kala dei ka puat ba ka sorkar jela ka dei ban pai khmat pat ka dei ban perkhat jangai haba ya dei bat kani pat ngasiau ru ban ai jingmut hang ni kalong ba kala dei ka puat bat kala biang pakar ka puat ba ka sorkar jela ka dei ban tauno tagi mini sendamahol haman ki district kenang bagi kun samla napok gajat penriu kin yo ban pen i dan ban sei madan ya ka sap ka phong ka baki don haba ye dei bat ki kam akding dan ki kam ak film ke joki menta borok ki kun samla kasi ba don sap ka kam ak film enda ki la release ka film joki hakata yo ka beningkong 60% ka dei jong trai sendama 60% ka dei jong kinong ak film bat kinong pening film te syai kata ka lawai jong ki kun samla ki jongi hakata yo ka pa arpat na beta ki kun samla lani nam ta kita ki nong penmi film ki nong ak film kadi 60% 100% kala dei kala saya tahu try sna mahol tikani kalong ka ik bang ngim so la sya ban pediang pat ngim so la sya ban syak ban yo snow wat la ngam dei wei na ki nong ak film wat la ngam don ni ka sap ban ak film ringa don ni ka jing sio khia haba ye dei bat ka sap jong ki kun samla nang ni napok ke jalan nang ni napok pejat ribu jongi de ko mga ong mene baka sorkar kala dei ban pai khmat ban bu ya kita ki mini senamahol haman ke district kamtam ni UI baka sorkar jalan ta ka don ni kata ka jembut ke jing temu ban bu ya kata ka kasino ya ni kata ka ketem ya khalai
hana ban ong ban penkentiu ya ki revenue hapok ke jelah hatu kan ni ke wei kadai kamdai ke revenue ubar jelah ukamai daki paulak nak ki wei ki film production hang ni pok ke rikasi hang ni pok ke jelah ke jogi mentah pi ong ba don revenue la pi phai kmat hukum kini kidai ki revenue bat kidai ki lat ki lenti ban kentiu ikun samla jogi berkejat beriu han penban mentah pi wan ra penban ta kata ketam ya khalai ba penjot ya kalawai joki imlang kasalang ba penjot ya kalawai joki kun samla ba penjot ya ki long yeng ki long sam hang ne pok jelah bat syai kan poi kari berkejat kat nungut ki kenthai khasi bat kat nungut ki rang khasi kin bangsa kelalong lali lada kum kini ki kitam ya khalai kin warah ne pok jelah ka jong aga jing si cha ire ban sing sarong ya chief minister dan ya ka jelah ka jongi lada ki yo ban ni lit ya ka tim lada ki yo ban ya lang khamat hakinu ginu ki kam ki biadai pat ki kam don buram syaki wei pat ki jelah rei kalong pat jing le ran hadu kata haka ba chief minister jong ka jelah ka jongi ulo ukli du jong kam ya khalai hang ne pok kari India pani napda chief minister baro bat kani kalawan ra ya jing penhiar dor ya jing penpok dor ya jelah ya jing yo nong yalam jong chief minister jong ka jelah ne pok kari India ya ki kam ya khalai kalawan ra ya jing penpok dor ya ngi kom ki nong thabut ya ngi kom ki nong sosnong jong kani ka rikasi jong kani ka jelah hi baro ko wei te kom kani ngi kom ki kun samla kom kita ki responsibility stand ngi penpau ya kata jing kondam ke jongi nak liang jongi kom ki pat nong sosnong hapi dei bat kani ka kam bat ngi ken tuju de sarkar bat dei ban weng mardor ya kita ya khalai nang ne pok ke jelah ndai hajaka jong kita ya khalai lani kita ki kam ya khalai tei no da kita ki building lani kita ki mini house nama khnang ba ki kun samla nang ne pok ke jelah ki kun samla nang ne pok ke jat riu kin yo ban pendon kam hok ya kasap ke pong ke baki don bat khnang ba ka jelah ru kan yo ya kata revenue collection na kini ki mini halls nama lumba kasap jogi kun samla namar bang kum mga ong mene bangi don hapok kata crisis of unemployment te ngihat ban yet ya kita ki laki lenti dan ki solution kum no ban solve ya kani ka unemployment te hatu kani kam dei ka wei na kita ki solution ban ra ya ka solution hamba dei berkata ka unemployment mentah pi wan ra ya kata ka kam ya khalai pi wan ra kita me khalai hatu kala ban solve ya ka unemployment te kani kalong ka ke ba kumki pai ba nong snong ni ai ke jingmut ya sarkar bagi dei ban sari mardor ya kumki ni kampok jat pok rati bat sabha kentiu dan ni wanra daki wei pat kila kilenti ki balong pat ki kam don burum bat ki kam ki ba wanra sya ya kalawai jong ka jelah kalawai jong ka ribe ka jat riu bat khampam ya kalawai jong ki kun samla te khublai sibun na kerpat ya pi ki kun samla jong ko ri nyau tren pang tungin kendit tiat wat num syak penon kam bakla wat num bit khala hakita kinong yalam bakla ya kublai sibun ngin sa keduk pak